negi Eucharist bakui tangin duai nagabinda Hubert basai moit bai ni aga jingkoi jingkhia duai nagabinda prangsngi hinyuta duai ru nagabinda Sunoj Sebastian. Lái spạ sau khẩu. Lái spạ sau khẩu. Nguyau Jisu nagabinda ka jingir spoon jangu banginang trangshush ya jingar ko halo jangi vai pai vai bawindup kedup yangi daka jingi snega jangu bangin yo ya ka bor halor kamin siam jangi halor ka med jangi kam dame ya ki ba pangi ba shitam baro kinyo jingkoi jinghia ha kerteng uppa barukon barumen sim bakuit Amen. Kajinga e jango trai jangi u Jesus Christ, but kajingir jango blay. Lem but kajinga sulok jango men sim bakui, kindon, renka but pi barong. Renka but pi ro. Kohimen kopara, tongin sangesh por, but kuslai halaga donut kamen sim jangi, halor ki pop ki bangilale. Ginang yus ngo na ka gospel, kumno Jesus pa yaki apostol jangu. Panialap ya ka kubor babaha badudang dang maham yaki bakim de ben kit kano ka jimbut nam na kino kibriu na kano ka shnang kanamba kindup tre haga jingkui nginang karpa dia Jisu ban pen kuit yangi na paro jait ki pop kabale jia haga jingim jangi da ka tin ga terlich da ka jingle jingkam jangi da ka perkat ka perdain jangi bau Jisu un perlong yangi kibadap daga jingai e. Jisu be id ngilong kibaduna harukam pen khalai ni ga jingem joni pen khalai ni ga men siem joni da ka ba sait kuit daga snam bakardor jame nga pla How play badun bor baro bade happy comment kopara bangalale pop shibun e daki jimpar khan daki tin daki kam daki jingle klet daka jingle palat janga daka jingle palat janga daka jingle palat bakrao pe janga namar kata ngakar padi maria bakui kabayai sa katei soti yaki angen bakiri koi badia pi ko himen kopara Benduwai nagabinda janga, how try uplay jangi. Uplay badan bor baro ni sune yangi. Barandala mapigi pop jangi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen. Utrai to isene. Utrai to isene. Utrai to isene. Utrai to isene, o Cristo isene, o Cristo isene, o Cristo isene, o Cristo isene, utrai to isene, utrai to isene.
puro bagi sungguh amin. Putrai ko blazing peneng, ko padun borbaro, ko kun marway ukpa, ko trayu Jesu Christ, ko kun lamblon bagi kipobrate, yang kajik kerbat, sesereyangi. Dai tambah me bakui, dai tambah me utrai, uwe bahaglita, mame ko Jesu Christ, mame bayalong le, ajing yalong kawe, baru mensi bakui, jaga burung upah. To nginia duwai. Ngi duwai nagabinda ke jing dumu jongi baro. Ngi duwai nagabinda baro ke jimpen kre jongi ban duwai. Kamdam hekini gisngi kabba Brother Francis padu kong shanti don bat ngi ban duwai rangkat bat ngi ba kini program baro kawe kalong kaba seizo kamdame ya ka jingi kai halor ke jing duwai bat ka inner healing retreat bat kum juru minta kas ngi baro ki baduai bagin yo ega jingai ke jingkar ku ke jengotrai koblei me uba pen pau ya ka jing shai jonga jing shisha jome hakitu ki bayad vir kanang ba kin shem biang ya ka lindi to ai ba barro ya ki balanyu kum gi kristan namar ke jinget kaba ki pla kinla ban kintai ya kat kaba persha ya gata ka kerteng bat bakin board ya kat kaba ya de batka da utrai jongi Jesu Kristu kun jame uba imbat sensha rengkat badme haka jingelong kawe jongamen siem bakuid uble junom la junom Amen. Kacung puli banikong, kacung puli nag kita pu amos na thulupa. Kalnang banyau khot khat ar hadu khatsan. Hagito kisingi u amos ya ulingdo ko Bethel ula ong hau amos. Ko nang thulupa ki leino ki phet no shari juda. Sakamai keji hangta patse thulupa hangtai. Henry ha Bethel te wat ya thulupa shu naba kani kadai kajaka kentang jong usim. Pat kalong ke ying blay jong ke hima. U amos hangta ulai jubab yo amasya. Ngamde uno thulupa lemni ukhun jong uno thulupa. Henry ngade tang uno ablang brod. Pat uno sumari kiding so dembur. Pat utrai ula khodenga nagaba ablang brod. Pat utrai ula ong hanga. Kilej ya thulupa hakipai Israel jonga. Kaktin jong utrai. Samprapusan lambar nyuspa ndripu kentai. Nyuspa ndripu kentai. Ngindruai nadu kedekot kentai. Jing is name, to I
la ka jing is name to ai la jing I ba la jing pen im utrai unai jing man pa kan se kan dau la uso ka ho kan ya shwa jong su kan le yon ya u en I trai hangi ya la ka jing is ne to ai la jing I ba la jing penin Kacing pulih nak kesti Paulus bakoi cek Kristan ha Efesus. Kalnong kepai wei ket khot kepalai ter hadu khat sau. En yaro yau play badukpa jong utrai chung yu Jesu Christ. Ubala kar khu yangi hau Christ da kacing kar khu ki bakanca men semba ro ha ki kanja bening. Kumba ula jet yangi hau Christ shuwa kacing seng nong rim ya kaperthei. Bangin long ki bakoi pat ki baklem thobria hakamat jong u. Ulamang yangi hakajing I bangin long ki kon jong u da u Jesu Christ. Katkum kasandor jong kamon jong u. Nakabenta kajing yero ya kajing ai kabadan burom jong u. Kaba ulathe say halor jongi ha u kon be I jong u. Ha u Christ ni yo ya kajing siuspa da kasnam jong u. Kajing map ya ki pop jongi. Katkum kaspa ba jong kajing ai jong u. Ya kaba ulathe kerhai hangi. Naba ublay ulapan pau hangi. Ha kacing start pat kacing syampang baro. Ya kacing maya jong kamon jungu. Katkum kasandor jungu kaba ulamang hau Chris. Kum kacing penbit penbiang nakabenta ya kaya kababiang. Banlum lang baro hapo Chris. Ya ki ai ki baha pening pat ki ai ki baha kakendau. Ha u katkum kasandor jong uta ubalapan ya ki ai baro. Katkum kacing start kamon jungu. Yangi ke balakar men nangkong hau Chris lajet balamang ban im. Nakabenta kacing yaro ya kaburom jungu. Ha u ya piro ki bala yo sngew ya kaktin kacing shisha. Ka gospel jong kacing pen im jong pi. Bat ki balangye cha u. Lashan siap daw men semba koj balakular. Ubala long kasenjat jong kacing yo pateng jongi. Kat hado bangin de yo ya ka. Nakabenta kacing yaro ya kaburom jungu. Kaktin jong utrai. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Jarb ijanga utkongu yaktin jonga, ukpa jonga un ija uo, bat nginwan song bat uo. Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. Utrai undon rengkat bat pim. Rengkat bat piru. Kajimpule na ka gospel bakuit kat kumu Markus. Kaburam hame kutrai. U Jesu la kot shawu ya ki kadar ngot ki senran. Badula stang ban pa ya ki arngut. Bad ula ai haki ya ka bor halor ki men siem bam koi. Ula hukum ya ki banom ra eye nagabinda ka jinglet linti jonki light tang udingdu lemne rutti lemne yerong lemne pisa hage saipan jonki henry ban pong ki jutti but ban pong artili ki sopti bad ula ong haki haba pirung hakawe kaying tosa hangda hadu bapindamino nangta. Badlada kanu ga jaka kampidiang ngabha epi. Bad kibriyo kim treban ngap epi. Haba pi mi no ha nangta. To kenter ya wu pumpum. Ubadon
haki kijat jampi bahkan long ka saki persya yaki. Kumda kila leit bat kila yalap baki beriu kide ben kerla kabamud. Kila be bun kiksuit bat kila pensule da ka umpiniang ya bun ba ki bapang bat kila penkoit yaki. Ka gospel jong utrai Singaro ya me ku Chris. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ ki jimpule min dagas ngi ki khat ki ver ingi vei pai vei ban puson ya ka jing kardor ban imbadu ble bat kumjuru ban pidiang iya ki nonglang kubor jongo ngios ngo naka kitab Amos nongya tolepa ba haba u Amos ulaleisha Bethel u Amasia ulang ulindo jonga temple ha Bethel ula kendait ya u Amos ula kli ya u bale piwan ban pentut yangi bale piwan ban karang hangi bale piwan ban hikai yangi pimdon benda eye hangi namar ngitip kala don ka jingya per ha Israel ha pedeng Juda bad Israel ki nong Israel kila jingai no naka hukum jongo bale bad naka temple baku jongo bale ha Jerusalem bad kila sna ya ka temple ha Bethel bad kila yalang bakala yaki beriu minta uble ula pangnud naga benta ki nong Israel namar ula yoi baki dang jingai naka hukum jongo bale bad uble ula pa ya Amos bakin kindit bendriu Henry u Amasia ulongulindo ula kanglad ya kibriu bad ban sngap ya kasuru bale bad kane kalong kum kinja jimmane blaitao naka jimmane bashisha kila ya jingai naka jimmane ya ubale ya uba kila tauhi ya ka temple kila tauhi om kat kum ga monjang ubale namar tang namarus ukwa ban penjingai no ya ki paid Israel naka jimmane bashisha ha Jerusalem nangda udang ong pimdon binda aye ban manchane badu Amos ula ong ngam shimla wan hi dala ka borra jong ngala wan shane namaru blehi ula payanga ngam shimla kit ya ka sur la jong ngam shimla wanra ya kano ka jinkwa jonga Henry ngawani tu happy ya kam jimmu jongo bale ka jinkwa jongo bale mangi por haba ngiyos ngo ya ka sur jongo bale ngide ben sautu bade uble ukran hangi bad ngide ben pidiang yawu bad ngide ben yard rankat badu bad kila kentait yawu Amos gitip kai ka bala jia ya ke Israel haba kila kentait yawu Amos kila kentait yawu bale na ka jingim chunki bad haba kila kentait yawu bale kila pidiang ya ka jingjot pin ban ha ka jingim uno buriu ukendait ya ubalaina ka jingim jangki ki pidiang penpan ya omde ya ka jingkorku Henry ki pidiang ya ka jingjot bad ka jingsiniu nakata daw ko himmen ko para ngireben snoutu shai kadar haba ujisula pa ya ki sinran jangu arngot ulamut bakideben pinkolo ya ki kam namar ka de ka dawla ong watnum pla ra ya ka pla ka bakia but ulabatai bakin kinra tang shi jur juti kimde ben rapalat eye kenapa casting ya ka kam bat ka kubor kanang priang kane kalong ka jingtumu jongo boleh man ka kelip mada ka jingim jongi ngide ban long ki bastet ya ki kijat ngide ban don ki kijat ki bakum giske bangi kloi ben snusting haba ngira ya ka kubor jongo boleh badu Jesu la batai syai kadar ya ki apostol
ba pinang ra ya ka kubor baba bat ngire ban sauturo habau Jesu la pa ya ki apostol ka jingya bat ka jingmi pat u Jesu klam shimla jia henry Jesu ang ki katcha ba pilai ai ko blai jingsuk ba lada don ki bru ba kloi ban pediang jingsuk sahaki yalap shushu yaki hikai shushu yaki id yaki bakinduk laban roy ha ka jingai ka jango blai kino ki bru ba kloi ban pediang ya Jesu kino ki bru ba kloi ban imbadu Chris ki don ka jingai nios ngo naga shiti jango Paulus ba ko Ephesus u Jesu ulangu kledo bad hau ngide ban mane yau ngide ban ra yau ngide ban kindiu lembaga jingem jangi lese don bon ki bru hagane ga jukka ba menda kim treshu ban imbadu Jesu don bon ki bru hagane ga jukka ba menda kim treshu ban kongu i Jesu don bon ki bru hagane ga jukka ba menda ki pengsan ya ga jingem jangi habaki le ki kambarit baria ki perkat kila le ki kamba he bad kila stang ban ngau he pin he yalade bad ki stang ban pin krau yalade baru Jesu ong tolong ki barra ya ka kubor tolong ki ba im ya ka kubor tolong ki ba pin kadang ya ki weda kene ka kubor tolong ki ba be ya uksui na ga jingim jangi baru tang lada ngiyai rengkat baru Jesu ngilaban pin koi di ki baru ngilaban be ya uksui bad ngilaban im ya ka jinglong jongu Krista ka jingim ka jangi bad day na ka taga daw o Paulus baku de kran shai kadar shaket city shaki Ephesus ba ngide ban pidiang pura ya Jesu bad ngide ban pelong ya Jesu kledu janga jingim jangi hakabalang u Jesu ulong kledu janga jingim jangi badu Jesu udon haka jingdon bamayan jangu kababon sing im sautu don bon ki bru kim sautu bale ngilei mane ya Jesu bale ngilei nagabinda ka mas bale ngi pen krau ya kas ngi utrai bale ngi duai namar kim yo e henry ngi kapan sautu u Jesu ulang ukledu janga balang bad udang don ha ka balang ha ka rukam bamayan kaba ngimla ban batai kaba ngimla ban peni henry kaba ngila ban yomad kajing mane jongi kalong kajing kon ban yomad ya u Jesu shimet ladaki bru ki kli yangi shano u Jesu hangno u Jesu ngimla ban kadau ya u henry ngila ban hikai ki bru ladangi imkumne ladangi le ya kane kaba ublai wala batai hangi ngila ban yomad ya u Jesu bat kane kalong kajingim man ka kerlep mat ngide ban don kane ka jing trang ha ka jingim jangi kalam kane ka jing trang ngimla ban pen seiso ya ka jingim jangi kalam kane ka jingid ngimla ban longi kristan ki bajanai ha ka jingim jangi habaki apostol kila kongo ya Jesu kila stang ban yahad ha ka lindi ka ba Jesu ula peni haki ngila yo i baki one pai da ka jingkomen bat ki ong habangi kren ha ka kerteng jame ki sui ki pet but ki bapang ki yo jingkoi but ki la one I report how Jesu but Jesu la mahamru yaki haba pistam ban kit ya kane ka jingkit halo jampi kibri ki nisi api ngitip haba Jesu ula yalap ya ka kubor baba haba Jesu la penkoit ki brio ki kot kumno ya ki ong bilspool une ubriu usong tsoi but minda bilspool kumbangit tip kalong kaktin ka bas new tam haba ki brio ki laban pindon kam kane kalong kaktin ba pojai haba ki brio ki kot ya Jesu kat kum kini ki katin hadu katno ki brio ki ken ya ki sinran jongu ya ki apostol jongu namar lada kim namban burom ya oble kumno pat ki brio kin burom ya ki nonglang kubor jongu kum amos klem maki kalam burom kila beno ya bunang to piong pimdon binta eye badni nginang hi ban em ngitip hi ke jing shisha bad ngin sa em nginang hi ban mane ya oble ba haba kim ju mane ya ublai basisha don bon ki buri hab saudong jongiru ki ongkum ne don bon ki buriru ki kein krau yala dei ha kaba pinpo ya ki nonglang kubo jong ublai klam treban pidiang ya Jesu
Hakane kalonga jimma jonga parte minda. Ka parte kam itu shu ya Yesus haka jingem jongi. Ka parte ki lebe ni ki brio ki bakran ya ka kerteng Yesus. Kane kalonga jinglong jonga parte minda. Man gas ngius ngo shapanga jing sha lebe ni ki Kristan. Ha Nigeria, ha Madagascar. Don buon ki Kristan ki kalon iam. Namar tangkawai ka daw ki kit ya ka kerteng jongu Yesus haka jingem jongi. Baru Yesus la maham ya ki apostol. Haba pilait chakano kano ke jaka. Haba kibriu ki kintait ya pi. Kim pidiang ya pi. Ino kata ka jaka. Late jaka kaba kibriu ki kloi ban pidiang. U Yesus u ai hangi ya ka jinglai luin. Ya ka mon la jong. Kumnyong ide banim. U Yesus unum rumshu ha ka jing mon la jong. U Yesus pin bor yangi. Ngide bandon ka jingkwa. Ngide bandon ka jingkwa. Namar ka jinget ngimlaban pinbor hakibario ka jinget kabamul ka jingi shirhem ya Yesu kadeben stang daka napo ka donu jongi naka men siem jongi kramba yakaba mina ka donu jongi naka men siem jongi kalaban pin kadang iya ka jingi du Chris naka ta daw ko himmen ko para ngimlaban pinbor gibriban tuwai ngimlaban pinbor gibriban mane ya ublay ngimlaban pinbor igi brio ban shakri au blai ladangi pinbor kai ka jingma kata ka jinglong jogi brio kanum laban seizo henry ladangi don ka mensiam ban shakri au Chris kade ban mi na poka donu ngide ban don ka jingkwa ngakwa ban le eye kerpang ya Yesu ngakwa ban le eye kerpang na ka benda ka burom jongu Yesu habangi don kata ka jingkwa kata ka jingkwa kan kalalong ka jimpensle bad lemba kata ka jingkwa ngilaban shakriya uplay tena kata ka daw lese hayinga senjongi kimi ki pa ki pinbor ya ki kun ba late mass de bun sin ki kun ki late mass namar don ba pinbor ki lese hayinga senjongi kalog ka pinbor ya ulog ban late mass ban late duai lese ulate namarba ladang ngam lekumne lese ngam don jakashu hagata kayin lese don bun gi paralog lese ki late lang namar iwei pat paralog i late duai to ngarung a late kum kane ka jinglong kai ka bangyo i kim don shisha ya ka jingit kim don shisha ya ka jingtrang henre don ba pinbor ki late kum kane ka jinglong kanum lomba seiso namar bale ka jingit u bale kalong ka jingai e ka jingkwa ban shakri ya uble kalong ka jingkur ko shishana uble habangi penhe ya kata ka jingai e jung uble u Yesu un shimti pura yangi un yalam lindi namar ngi haban one boy shaka jimpinyat bastard jung uble haka jingkoi haka jimmot ka ba koi haka donot ka ba snor nangda ngin sastang ban yo mar Yesu lem kumda yaki ke barro ngile kilong kum ka jingsha pendame ya ka ba khabar henre klam mindoy yangi ki bale ya kane kam kumjuru yaki briu ki pidiang ya ka jingsha kri chongi tongin duai ha kane gi yukrish bakoi bau Yesu in pinbet ya ka jingem chongi un pen ba shushu yangi un pen kantang yangi unang ai bor shushu yangi krampa ka jingem chongi kalong ka ba seizo bad baro ki kam nadu ki kambarin hadu ki kamba karau ka bangile kalong ka ba pinhun ya Yesu omle ban pinhun ya ki brio kumba ki apostol kile kadbangi dang pinhun ya uble kadbangi pinsaba ya uble lese ki bainong kalong ki jingtim ki jingdom ki jimbitar ki jimbishni jongi brio kum kita ki bainong kalong ka mendoy yangi ha ka jingyai jongi shapening Yesu bay it karko kardo yangi penslay yangi bangindup la ban kain koridor ya ka jingim bat me bangindup la ban trang shushu ya me om nakabenta ka jingya ro ka prate henre nakabenta ka jingit ka peneng karko yangi penslay yangi enyaro ya utrai Yesu Christ Port ang imply ka jingi
Ko himen ko para hakene gas ngiu trai nginang IT ya ke jingang nur jongi baro ke jing tumu jongi baro iduai na gabinda ka balang bakuit baro ka we pat baro ki briu baro ki bangit baro ki parte bakinio jingai ke jingar ku lemba ka bor jongene ka knia ka kriam bakuit Nakapentau pabaku jongi bishop jongi kilingdo berkatekis bagi dumnang ngam jeli ya kubor ublei daga jing pule daga jing duai knam ken laban ai kiwei pat kibreu blapen kamti ya jing sumar jongi ngi kerpa deme kotrai nakapenta kan kerpe kristan jongi habang yos ngawe ka jing lab julungdo nejong katekis Ngenyukor kum kuboru blay shangi ngi kerpa deme kotrai nakabentai we pi we nangi pada kaba im kejing im kristan basisha ngin laban long kinongra kubor jung blay shakibreu kibron saudong jungi ngi kerpa deme kotrai nakabenta kijing khot bo blay khot sibun nagi khon jungi panlong kinongra kubor jungu Bal bangnya rap yaki banlong kinongra kubor bayaine ngi kerpa deme kotrai nakabantai ki beriu baro bakin pli ya kalau nujongki sak kubor ublei knam kendup kelak bamut babanduble ekamon ublei baro sijing im jongki ngi kerpa deme kotrai oblei ko pa ngi sngongu yame nagabinda ka jingit ka jame ba me yai don bat ngi pen karkho bat pen gantang yangi pediang ye gene ke jingkar phat barit jangi bangin dup la ban ya jan bat me bangin long kum ma me ipan ya gene dau kris utrai jangim Amen. Nambar Lais Pak Prafusa. Kaum sem
kenrat ini kitchen terwajongi barokat ba idana mengi aisyaupa gasfa kapau kanang katip kabut kabon nakabenta kajing penyar ya kahima तो या दुआई को हिमेन को परा बागा जिंकिनिया जंगा बजम्पी खल्लों का बप्रियंग हुन हाउ बले उपा बडन बोर बर्रो तो try pedang na jikinya nifti joki nak benta ka jingero ka bora makarteng ka jungu ka jingmento yangi bat ka palang ko jungu baro ka way तपेट एक जिंग थरवा जंग बलांग का दुआई को त्राई बाटाई बा एन पिडियंग यकी नगाबिंदा का जिम्पन ड्रॉय या का जिम्पन कुएट जंगी बंगेट दा उकरिस उत्राई जंगिम amen Utrai undon rank hard but pim Reka batiru talking to you ya laki donut ni kentiu ki shau try tongina ingu ya utrai ublay jangim asok hok bat kade dashisha kalong ka bashong hok bat ka badai kadaiti jangi bat ka jimpe ni miyangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame kokenrat koppa bakoi koblay badon bor bat bam jikut lemba utrai jangi u Jesus Christ nama daga jingka yawu ula pendimai yaga jinglom bru barim badaga jingsha shitom jangu ula pendam no yake pop jangi daga jimmi pa jangu na kibaya ula play yaga lendi shaga jingim bam jikut badaka ba ukiyo shame koppa ula play wang yake kardop kabeneng bad namar kata rangat bad ka kinhon jangi angel bad ki rikoi ngirwai yaga jingruai ya ro yame bad ni pen bana kalem sangem Bakut utrai Usim don boru bleki pa Beneng bat berteki arwaila Kacing ya rosana Osana syajrong tam sana kacing ya royu tabawan hanam bata kerteng utrai meneng bat berteki arwailan kacing ya roho sana sana syajrong tam yung blayo sana ko himen ko para hagane ka por ka bakentang tang tongin duai ha ka donur ka men cm jangi bangin dup roy ha ka jingid yawu Chris bangin dup laban shakri hok yawu bangin long shishaki saki bajanai na ka benda jangu dap da ka bohor jang men cm bakoi nginangai ti abaro ki jing tumu jangi bangin dup la ban long ki kun ki bakoi naga binta ka burom jungu Chris dashisha melongo bakoi kotrai but kade hok babaro ki ba melatao ki niro yame nama lemba ukun jame utrai jungu Jesus Chris daka bor but ka jing tre jungu men siam bakoi me ai jingim me bad me pen koit pen gantang yakie baro bad mem ju sange ban lum halade yala upai kramba nadu bammi hadu basep kasngi enterwa ka kinya ka kriam bakoit shaka kerteng jame namar kata ko trai ngikar part rit yeme bada uju umensiam mens ngaba ban pen koit yakini gi jingai ki bangila wanra ba en pen gantang iyeki
ba un kerlalong kin kerlalong kamet bagas nam jong ukun jame utrai jongi u Jesu Christ. Ubala hukum yangi ban pen menda da kaneka jingmaya. Namar mauhi hakamit bala aitino iawu. Ulashim ya upu bada kabaingu iame ula duai kerku ula kedia bala ai ya u halaki sindran u ong. Toshim batobam nakane pi baro. Namar kane kalong kamedjanga ya kabainaiti naga benda jumpi. Hagaju keru kamenda lalaya bam ulashim ya kakuri bada kabaingu yame uladuai kerku badulai yaka halaki senran u ong. Toshim batto dina kane pi barro nemar kane kalonga kuri janga snam janga jutang bati mai badbam jikut ya kaben pen mi naga benda jambi bad naga benda ki babun naga benda ka jimma yaki pop to leya kane ban ken mau iangam. Kos nam bakardor jango Chris to pen koi yangi to pen koi yakamen siam hadim pen koi pen kia yaki bapang gi bashito yada yangi nau bamet. Kajimaya jongka jinge Ngatasin bangi bam yune ukpu bangi di nakane kakuri gipen menaka siap jong ni kutrai tadadu Namar kata kotrai kadbang ipen menda ya ka jingsha shitom bapalait im jungu kun jame ya ka jimi pad badon buram jungu bad ya ka jinkyu jungu shabening badro kadbang i ap keme lendi ya ka jingwan biang jungu ngi tarwas ngongo hame ya ka ne ka jinkini ya ka bakui bad ka bay im ngi karpad yame to peit ya ka jing tarwa kinia janga balang jame bad to kubur ia ujingkinia uba daga jingiap jangu melamon ban penyasuk yangi bad mehi to ai bamangi yaki ba ensa daka met bad gasnam jangu kun jame bad yaki ba en pendap da umensiam ba ku jangu ngin karlalang kawe kamen siam hau Chris to en penjana yangi ban longe jingterwa bam chikut hame kanam bangin yo yak nompateng lem bad ki bala jir jame Kerpang rengkat bad Maria teisuti bakuit kakame jongo balai rengkat badu Joseph bakuit ukurim janga lem bad ki apostol bakuit bad ki martyr bakrao buram Francis disease bakuit rengkat bad baro ki rikuit baro haki bangi shania banyo jingyara na ka jingya side lem bakalem kut jangi hakamat jame ngi karpat kotrai to ai ba uni u jinkinia jimpin yasuk jangi un pendro ya ka sukka sign bad ka jimpenim ya ka partei baro kawai to sno ba ban penskem ha ka jingit bad ka jingit ya ka balang pilgrim hangni hasla partei rengat badu shakri jame u Francis u pa ba ko jangi u bilbat marwen u bishop jangi ka kin hon ki bishop kiling do baro kirinium badu pait baro ya uba mela perlong u jame to snap ya ki jing duai jangane ki ingasen kaba mela kot ban yalum lang hakama jame kopa by each spoon haka jingis ne jame tolum lang halade yaki kun jame barro ki bala sapriang hasatala ka parte yaki himmen ki para jangi shinrang bat kinde ki bala kladno
Padia kito baharo ke bala pensoba eme shua bakin klat nagane ke jingim. To pediang ki daga jingi chaka hima jome hangdangi kermen bandon bangin yahun lang daga burom jome. Da u Kris utrai jangi da uba metese haka parte ya baharo ki jimba. Dawu lembadu badhawu kallong hamayu blay upa badon bor haka jingelong kaway jangamen se mbakui baro kaburambat ke jingero junom la junom. Amen. Jisu bait ni IT ya kini jingtumu jangi baro hakane kerlip mat kumba melahi kai ya ki apostol bantuai menang pensulai ya baro mangi ki batrang banya jan batme kerku ya ki jingtumu jangi baro kalawai jangi baro ki kam ki jam jangi ki puli ki puti jangi kerku ko Jisu ya ki bapangi bashitam hakane ga por kadbangi duai kumba melahi kai yangi ai ba baro ki ba don kapadenge jingjinjar kinangki im ni ai tiru ya ka inner healing retreat bar ke jing duai kerpang halor ke jing duai lemba i brother Francis ba ka bor jung Jisu nang wan hiar halor baro ke ba shimenda hagini gisngi jang retreat kopa jangim ba happening kalong ka pakoi ka teng jume kan ban ga hima jume kalong ka mon jume ha kendo kumba happening to ai ngi minda ka jimbam jungi ka hala kasmi Padoma pingi krengkang jungi, kumbangi rungi map king pelesniu yangi, padwatelam yangi shaka jimpen shoy, and rate the light yangi na kapasiniu. Top light yangi karpart kotrai na gijing siniu barro. Haga jing spoon jame, to I jing suk jing sign hagis ngi jungi. Kramba daga jing arap ka jing isne jame, ngi light barabon na kapop, bangin yo jing edan na gijing jenjar barro. Kadbangi dangap kimelendi ya gijing kermen bekuit. But ka jingwan pa junganong penim jungi u Jisu Christ. Nama kajome kalong hima, kajome kabo kakaro, junama junam. Kotrai Jisu Christ, may ubala ong haki apostol jame, ka jingsuk ngayi happy, ka jingsuk janga nga ay happy. Wat pede ki pop jungi, Hendrya ka jingay janga balang jame, pada haka jing spoon jame, to ay hakaya ka jingsuk, but ka jingyatali kaway kat kum gamon jame, mamay ubaim, bada basan siya, junom la junom. Amen. Ka jingsuk utray, kandon, barabor, rengkat, but pim, dam taga jingido Christ, tangin yay markalina. Hakumi ukun lambro jango play. Hakumi bakit na ka pop janga perte. So kito ke bala kot chaka jingkawai jango ukun lambro.
me yishisham Able usim jonga Baruken rajonga Ngamane yame Bad ngahid yame Jisu ko blay jonga Jisu ko log jonga Aduruk pumedon Adur kawan medon Ablay ko po, ablay ko men siyem bakuy. Gisnungo yame, gigit yame. Gitrang yame, haga jingim jangi. Penslet tamayang idagane communion bakuy. Kadame lawan rung hapoga donur kamen siyem jangi. Trekam ko Jisu haga men jangi. Haga men siyem jangi, haga donur jangi. Haga jimbo jimbar kha jangi. Pamenam pelong yang ikum mame. Menam penrende haga jingim jangi. Menam pendap yang idaga sap ka pong jame. Ko Jisu bayin karko kardo ya baru gikon di bapediang yame haga. Communion men siyem. Baginang yo bor halo jangi. Baru gikon di basimanda haga ni kamas bakuin. Najan bad na jingai. Kamda me baru ke basimanda haga ni online. Menagar ko yaki jingang do jangi yaki jing domo jangi. Yaki jimpang jing shitam jangi. Baginang yo jingai. Baginang yo jinggar ko. Baginang yo yaki jimpan sle. Jamme ko Jisu haga men kapar jangi yaki inga sem jangi. Vingno yaka bor jangi jing sniyo naga jingim jangi naki inga sem jangi. Baginang yo jingkar ko dagas na bakar dor ka jamme. Hallelujah, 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 To nginia duwai. Habang ila yabam yasip nagi jingai jamengi kerpad kotrai. Ba da ka jimpen menda yaga jimaya uso janga jimpenim unang roy hangi. Dau kriso trai jangim. Amen. Utrai undon rengkad bat pim. Ringkad bat piu. Ngo yaka klejam be kerpad yaga jingkar ko na utrai. To utrain karko kardo yapi badun suma sukher yapim. Amen. To ka kamat jongu kanting shine happy badun peni happy yaga jingis ne jongum. Amen. To un paid yapi badunai happy yaga jing suk jongum. Amen. Parke jingar ko jongu play badon bor bara uppa barukun badumen siyam bakuit kanyar happy bergansa bat pi junam. Amen. Yalisuk ban pen bana yaga kubar babha jongu trai daga jingim ka jompim. Yesu Yahweh. Nabarsan spa safwa. Yang baik kut kacau
Agis hijar kibat sawan Jing siau sianga rukit saban Ngan sakot kerteng kajong utrai Kajing tien mensim yang Trai ulom nang penim jangan Bojing klein jing syai ruai mau siang bakut kajongan Dei utrai aung asyanya Kaburam haukpa berkum mensim bukut Kumbang lalong ba melengkong Kumjum tau perabot Senam la jenam amen Enyero yutrai Jesu Christ Senam la jenam amen